khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie mynta ka janmiet ka 10 tarik u Jymmang 2024 ka la leit ban khynra bad kem ïa bun ngut ki nongdih drok na khrum jaka pynïeng kali ha Muda, nangta na ki ting rud bad na kiwei kiwei ki jaka kiba don ha ka thaiñ Khyndailad. Ki dkhot jong ka seng ha kane ka sien khynra kaba lai ki la kem ïa shibun ngut kiba kynthup ïa ki kynthei bad shynrang, bad baroh ar ngut kine kiba la shah kem ha Muda ki don 22 ngut, ha kaba saw ngut ki dei ki kynthei bad 18 ngut ki dei ki shynrang. Kiba bun na kine kiba shah kem ki dei ki bym dei ki Khasi, hynrei ki don ruh katto katne ngut kiba dei ki Khasi. Ha ka jingtalasi na ka met jong kine kiba dih drok, la lap ba ki don ïa ki drok, nangta ki thyrnia ba inject, ki dendrite, kynja bad kiwei kiwei. Na ka liang ka seng, hadien ba la ïoh ban bat lut ïa kine kiei kiei baroh, ka la thang lut plaiñ ïa kitei ki jingdih pynbuaid ha ka jaka pynïeng kali ha Muda, ha khmat kitei ki khynnah dih drok hi. Ka seng haba ai jingkren lyngba u Bah Donbok, ka la ong ba haba peit ka seng ïa kitei ki khynnah ym tang ba ki dei ki nongdih drok, hynrei ki dei ruh ki nongdie, namar ba na ka met jong ki la lap ïa shibun u drok ha ki jingtap kiba rit. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang ka seng ka la pynpaw ba kaba pynlong ïa ka seng hi ba kan shim ïa kane ka sienjam namar ba kam shaniah shuh ïa ka tnat pulit. Namar lada kem ïa ki khynnah dih drok tang katto katne por, ki pulit ki la pyllait noh, bad kane ka jingleh ka lah ban don ei ei sha lyndet. निकाल, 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 पॉकेट में निकाल। ये वाला। जाने जो मेरे। हाँ? Peladin, peladin, eh. Dok. Dok, dok, dok. Ya, ya, sini. Buka, buka, buka. Buka, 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 buka. Dendrite. Dendrite tu. Ha. Dok. Ha, mat ne mar ya tu. Dok, kita mat ne, mat ne. Kawan sini, kawan sini. Oi. Oi. Idhar, idhar. Gudang don. Idhar, idhar, idhar. Em, itu pada usah. Ya, ya, itu. Em, ya, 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 itu. Ya, ya, ya. Boleh, Abir, boleh, nah. Lah, tu mah, kita dawai mah. Kejuk tu lagi tu dawai. Hello, hello. इसलिए तो बोल रही है कि कौन मेरा। Hello. Kane ba lap mynne na. Umur kita. 24, abi drug supply ban dia. Aba, aba, aba. 24. और दिखाई देगा, अभी तो चेहरा भी मालूम हो गया है। दिखाई देगा तो ऐसा बात नहीं करेगा। मैम साहब, है मैम साहब। इधर ही हो। हाँ? इधर डाला है। हाँ? हाँ? Bani Teli, Bani Teli. Masa hai? हाँ? Empat. Kali sini meter. Keluar tidak, tidak, tidak. हाँ? Saw sngi san snem. Saw sngi san snem. Saw sngi san snem ne ong ne. Wat saw sngi san snem. Saw sngi san snem ong pa. Apa ne imsa? To, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC Seng Kmie, lehse kane ka dei ka sien kaba lai ïa kaba ngi la leit ha kylleng ki jaka hangne hapoh nongbah Shillong ban leit ban khynra lane ban raid shaphang kane ka jingdih drugs kaba la long open lane kaba la ïadih pathar ha ka jaka paidbah. Ym dei tang ba ka ïadih, hynrei ka don ruh ka jingïadih. Te kumba long mynta ka sngi ha ki por kumba ha ki 5 baje, ngi la sdang ban khynra ïa kane ka thaiñ jong ka Khyndai Lad kylleng kylleng. Naduh na ki road, kine ki thaiñ Balishpur Jail Road, bad khamtam hangne hapoh ka MUDA Complex, lane hangne hapoh parking jong MUDA. Te na liang jong ka kynhun, ha ka jingshisha nga shu kwah ban ong ïa phi, ka imlang ka sahlang, katba nang ïaid ki sngi, ka la sniew dur sniew dur khamtam hangne hapoh nongbah Shillong. Ka jingkynrei jong drugs ka la long sha la, sha ba palat liang. Nga nud ban ong ïa phi ba ka nongbah Shillong, lada ma ngi kum ki kynhun seng bhalang, lane kiwei pat kiba, ki nongïapeit parman namar ka jingsniew khamtam drugs. Lada ngim ïakynduh bynriew, lehse hadien 5 ne 10 snem ka Shillong ka la long kum ka zombie city. Ka shnong ïa kaba phin sa ïohi ïa kito ki briew kiba la kyrni u drugs kin la kin shu ïaid kumba ïaid, kum phi la ïohi hapoh kito ki street of Philadelphia, Kensington mo. Kum phi la ïohi kumto kan sa long nongbah Shillong. Te kum ka kynhun kaba peit ngor bad kaba sngewkhia ïa ka imlang ka sahlang. Namar kumba ong iwei i longkmie, lada kumne shi kumne, nga ngeit skhem ba hadien katto katne snem ban mih na ïing ruh hap ban khot da ki briew jong ka aiñ ban synran ban accompany la ka ki leit shopping lane ki leit ban pynleit ïa ki kam jong ki shimet shimet. Kane nga ngeit skhem ba kan wan hi hangta lada ma ngi kum ki kynhun seng bhalang lane ki dorbar shnong lane ki briew khamtam kiba don jong kiba dei, kiba peit mo jong ka aiñ kim lah ban peit ngor lane kim lah ban ïakhun pyrshah. Nga sngewbha pynrem ruh ha kajuh ka por na ka liang jong ka kynhun. Ngi ju ïohsngew ba kata ka police department lane ka government Meghalaya ka ju kop bad ka ju ong ngi hoi ngi sakhi ruh jong ki ba ki lah ban eradicate lane ban rat dyngkhong ïa kine ki underground group lane ki militants group hapoh state jong ngi. Ngim lah ban len por lum Garo la lah ban khliap lama ïa kito ki seng lehnoh. Te lada ma ki ki lah ban khliap lama ïa kito ki militants lane kito ki underground, balei ym lah ban khliap lama lane pynduh jait noh syndon ïa kine ki drugs mafia hap ban ong lane kito ki drugs dealer hapoh nongbah Shillong. Kane ka long kaei kaei kaba ngi kum kynhun ngi hap ban suba don ei ei shalyndet. Ngi hap ban ong kumta namar ba kumba ong, lane kumba ïathuh ïa phi, wat ki briew jong ka aiñ ruh ngi lap ngi sakhi ki don de kiba dih lane kiba pyndonkam drugs. Imat kumba ong uwei na ki rangbah na ka liang jong ki briew, ka police department, ïoh lehse don na pdeng jong ki ka salary hapoh shi bnai ka poi tang kumto, hynrei lada ka black money lyngba u drugs lada ki lah ban ïa deal tang shi sngi lane tang ar sngi ka la double ïa ka salary bnai ka jong ki. Ïa ka sorkar khamtam ïa ka police department, sngewbha wat nym leh kam kai ïa kane ka kam kaba ngi kum jaitbynriew ngi tieng, ngi tieng thot thot. Namar ba kumba phi la ïohi kine ki khyndiat sngi, ki khyndiat snem ba la dep, tang mynta ïa ki sai ba katno tyngka pynïap ïa utu u driver hapoh Malki. Ki jingjia mynta hangne, hangtei hapoh Step by Step la bom la pynpait ïa ki ïit tang ba kin ïoh tuh. Ka jingjia ne hapoh PB hangtei hapoh Keating Road ki la rung im im peit peit ha ka mynsngi mynshai ruh kim salia shuh. Namar tang ba kin ïoh ban lute bad ban ïoh ban thied drugs. Te ka jylla ka jong ngi ka donkam ka jingtreilang. Ngi kyntu ïa ka police department, sngewbha kumba phi la lah ban pyntroiñ ïa ki seng lehnoh, pyntroiñ shisyndon ïa kane ka jingkynrei jong drugs hapoh nongbah Shillong. Te na liang jong ka kynhun ha kane ka miet kaba mynta ngi la ïoh pat ym duna ïa ka 22 ngut. Saw ngut na pdeng jong ki dei kynthei bad 18 ngut ki dei shynrang. Ki la ïohi da jong ki khmat ïa ki powders kiba la set ha ki container barit. Ngi la dep ban thang namar ngi sngewbha ban aiti sha ka police department. Kumba ong na uwei na ki rangbah jong uwei ka shnong, u ong ban aiti sha ka pulit ka shitom namar ba utu u khynnah tang hadien shi tang miet u la lait lane ha ka sngi ba bud u la lait. Hynrei ma ngi ki nongkem ngi hap ban leit appear shapoh court man la u bnai. Te na liang jong ngi, ngi ngiah, ngi dap hapoh ryndang ban ong ban aiti kine ki kam sha police department. Hynrei tang kawei ngi kren shai ba lada ngi lap kumne ngi pyni beit ba ngi long khuid, ngin thang haba shit ba shai bad kumjuh ruh ngi la pyni lyngba ka jingsneng jingkraw ïa ki. Mynne kumba phi la ïohi, ngi la phah sneng markylliang ïa ki bad ngi la sneng ruh na liang jong ka kynhun bad ngi kwah hi ruh ba kine ki jait kam hangne hapoh nongbah Shillong kin duh jait noh. Te ngi donkam ka jingtreilang. Kane kam ym dei tang hapoh, tang ïa ka kynhun HYC ba kan mih shakhmat. Ngi kyntu ïa kiwei pat ki kynhun seng bhalang ba kin mih shakhmat, ki dorbar shnong. Khamtam ka police department, nga kyntu da sngewkhia ïa kane ka sorkar ba mynta. Sngewbha lada phi ïeit ïa ka generation kaban sa wan, phi ïeit ïa ka generation ba mynta, naduh ba mynta kaban sa wan, sngewbha leh ei ei. Namar wat nym ong ba u drugs, wat nym ïarkhie beiñ ba tang uto ba dih drugs, ïoh kan sa poi ha ka kyrpong lane ha ka tyngkong ïing ka jong phi. Ïa u drugs hi Donkam ka jingtreilang ban rat dyngkhong. Bad kumba ngi la ong na ka por sha por, ka government ka dei ban shim khia ban wanrah noh da la ka jong ka rehabilitation camp center ïa kaba ïa kine ki drugs addict, namar ki don ki na pdeng jong ki, ki ong ba ngi la kwah ban kylla. Lada ki kwah ban kylla, ba kin leit sha kine ki rehab shimet jongno jongno kim lah ban bear namar ba ka expense lane ka jingpynlut da ki 10,000 haduh 20,000 shi bnai. Te lada ka don lane jong government, let's say nga lah ban ong ba kine ki nongdih kiba la kyrni, let's say kan ïarap ïa ki, lada kam ïarap 100% re, kan thanda lane kata ka jingpyndonkam drugs hapoh nongbah Shillong kan duna. Te na lei jong kynhun, ngi kren da pyrshah ïa phi ba nangne shakhmat ngin nang ïaid ha kylleng ki nongbah Shillong ban pynthikna ba kata ka jingïadih hapoh ki lynti paidbah lane ka jingïadih kaba ha kine ki khyndiat taïew khyndiat bnai ba la dep ngi la ïoh complain ba ka la jyllei ka la long open sha palat, te ngi ngin ym shah da lei lei ba kin ïaleh ïa kine. Namar ngi sngewthuh lada ngi ailad ha kawei ka sngi, let's say kin sa wan tied ïing lane kin sa wan ha phyllaw ïing jong phi ba ai ïa kane ka kamra nga pyndonkam ban inject ban syringe sha lade lane ban pyndonkam drugs. Te nga sngewkmen ba ha kane ka por ba mynta, na ka liang jong ngi ngi la ïoh ban thang ïa ki drugs container kiba la dang bakla haduh 30 container kiba rit. Ngam tip lada ngi ïakheiñ ha ka dor ka amount katno la poi. Kito ki syringe dei ki kumto. Te nga ngeit ka dei ka long ka message sha baroh khoit bad khamtam ruh ki kmie ki kpa, ngi kwah ong ïa phi lada phi don ka jingsngewkhia na ki khun, kumba la kren da uwei u resource person haba ngi la khot hapoh kawei na ka awareness program ka jong ngi, lada phi kwah ban phah ha rehabilitation center, sngewbha ban da check bha namar ki don ki rehab hangtei hapoh nongbah Assam ïa kaba ki shu long tang kiba kamai pisa. Te phah ha ki rehab kiba biang, khnang ba ki khun jong phi ruh kin da la wan kin long fully cured lane kin long 100% kin khuid na ka jingpang dih drugs lane ka jingkyrni dih drugs. Mynta nalor drugs ngi la ïoh ruh kynja. Ngi la ïoh ruh ban kem ïa uwei na ki khynnah ha kajuh ka por u pyndonkam lang. U la leh, u pyndonkam ïa ka PB kum ka market, ym dei tang ban die lane ban ïadih drugs, hynrei ban pynïaid ïa kane ka, hap ban kren ïa ki ktien ba kham eh, ban pynïaid nuti. Uwei na ki samla mynne u la phla. Te ngi warning ïa kine, ym dei tang ïa kine ki drugs user, hynrei wat ïa kine ruh, namar ba ka imlang ka sahlang jong ngi kam pat pdiang haduh mynta mynne ba phin leh kum shi ri nongwei. Majority dei ki bar jylla suda. Majority dei bar jylla suda. Te ki Khasi ruh ki don. Kane kaba ngi ïa bat mynta ngi la wan ïaid mynne naduh na Keating Road, kane ka Jail Road, bad kane ka thaiñ Khyndailad. Hangne hapoh parking lot mynne ngi la ïoh bat kham bun nangne. Te nangto dei ki don kiba leit ïalam sha kiwei kiwei jaka bad ngi la wanrah lang. U don uwei uba kham entertain, shi lah ban ong ktien phareng, ki nongwei ba u shait pynlong ïa kine ki nongdih ba kin ïalum jaka ka jong u. Te namar ba na ka met jong u ngi ïoh ïa, hynrei ngi la warning lang ïa u. Te ba kham bun hi ka dei na katu ka khynnah kynthei. Ka khynnah kynthei kaba dang 24 snem ka rta, ka dei ka rta. Na kane ngi la ïoh bun, bad baroh ki drugs ba la ïoh kem, ngi la dep thang noh, bad ki la pynpei. Kine kiwei kiwei ngi ïoh tang ki syringe, bad ki container ki long empty, ym don ei ei. Lehse ki nang thmu ban pynïaid lane ban kumno ban ïa distribute hapdeng jong ki, ban leit ban die sha kiwei pat. Kumba long hi ki leng beit kine briew. Te wat ba pyndonkam, uba dei hok u nongdie, wat kynthei mynne ka la dei ka nongdie de. Kam dei ba pyndonkam, lada pyndonkam ngi sngewthuh ba ngi ïoh tang ki kuria barit. Hynrei katu mynne tang na tu ka khynnah kynthei ngi la lap kum 20 30 tylli container barit. Te sani kiwei khynnah shynrang ngi ïoh iti ba song hapoh ka kuria barit. Te ka jingbym ïa. Na ka liang jong ngi hi ïa ka police department ngi kren ba shai ngim don jingshaniah. Namar ba kum ong katba nang kem nang kharoi. Te lehse kam don kita ka jingshim khia na liang jong ki. Te kam ni ka long ba na ka government ka lah ban shim khia ïa kane ka bynta namar ki sngewthuh Kumba la ong mo, lada ïa ki kynhun ka khlaw kynhun leh noh lah ban eradicate, balei ym lah ban eradicate ïa u drugs eh. Lah ban ong ba, hap ban kynwan ha kata hi. Namar ba mynta mynne hi, ki ba kem drugs lehse na liang government, hooid ki la pyrshang hi na ki police department. Ngi ruh i police department lane ki police station kiba trei hok. Hynrei ha kano kano kynhun ne ki lang ïong ki don. Te ki don ka jingartatien. Bad ngi kwah kaba nyngkong hi ka long ka police department kan pynkhuid shuwa ïa kito ki drugs user kiba don hapoh department jong ki. Pynkhuid shuwa ïa ki bad sa trei nang pyneh.